para bangai bait bat ki parlok baro habangi don na kasngi ka bakum kani ya ka ban syakri ya ublai kan yarap yangi sa sisin nalor bangila penlut ya ka por jong kani katayo bat jong kani kasngi kan yarap yangi bangin lek biang syadin ban perkhat biang sa sisin syaphan jong ka revival bat abangi perkhat syaphan jong kani ngiyai pen kan mau biang ya ka jingmut perkhat bakani kadai kata kaktin kabalawan na kaktin latin ravivia kabakajing mut halendet jong ki ai baro akalong banlet biang sa kabasdang bat banmat sa sisien ya kajing penim bat kajing pentamai kumta bangidon na kapor kabakum kani ngiyayoi bakajing angnut kajong ublay kalong bangin mat biang ya kajing im ngin mat biang ya kajing pentamai ngin mat biang ya kajing penkiem tamai ya ka bau blei batang mauhi ula banle ha kajing em jongi kum badai lam kal er jo kajing duai nado kasnem arjan riu ngilayai ken mau it ya kajing trai baphala jong mensim bakuat bat kiladon sibun nganget kijing pen ken mau ki bamangi ngiyai yo sngo bat ken mau syapang jong ka revival uwei na pedeng ki riu krau tau GI Parker uyai pen ken mau yangi bat wong ba ka revival kadai ka jingwan jengo jong blei ban pen ki em biang ya ki kristan ki balayo thia banwan ra biang ya kajing sngo thu ka basyai haki syapang kajing krau jong kajing don jong ublei bat syapang kajing long khut bat kajing long hok kajong ublei kumta kani kayai pen ken mau ru yanga bat ya phi ba ka revival kamdei satya tang ka project kamdei satya tang ka program ka mamanga bat ma phi ngila ya ka banle kumta kam day tang kei ka bamangi ngila ban shna bangila ban manufacture hendrai habangia keren syapang jong ka revival ngiyai bakiyai kiyai ki baja ka jing im jongi kiyai long tang ka jing le isnei ka jong ublei kiyai long tang ka kam ka jong ublei ngas nguit ya wei na kinong tho utau G Campbell Morgan habau keren syapang jong ka revival luang ya ka revival mla ya ka ban organize ya ka mla ya ka ban ban penbit penbiang ya ka daka bor jongi hendrai ka ai ka bangi hap ban sngo thu kalong bangi hap ya ka ban syute mo ya kini ki parlien syakaliang jong ka beneng ban ap bakal er ka jong ka beneng kanwan persat sa sisien pat ha ka jing im jongi kum ki breu nyai ngo yo blei na markata bau ai hangi ya ka bor sa sisien ban puson ya ka ni ka jing shisha ka bakrau ka revival ka ba ka jing thau jong ka kam dei syapang kanu ka event hendrai ka dei bet ya ka jing im jongi iwei pai wei ha ka jing dei shimet ka ba mangi ngidon rengkat bat lau jong unong penem nyai ngo yo blei bahakani ke revival ngidang yayo iya ka jing trai bapla jong ka bor ka jong umen sim bakut ha ka jing im jongi iwei pawei uni umen sim ubolong upasan ubalai jong ka long blei ubau blei ula ai hangi bat ubau nong penem jongi Jesus Christ ukren syai haga gospel ka jong yo anis khatn riu ka khot ka bah nyau haga jing ya keren bak hatdu la neki farewell discourse bat lagi jong ki senran habau ong yaki kabaha bangangan netno daka jing letno jonga un sawan uni uban syong sa uban syong dap uban syong ka bat uban syong sa bat pi hala kasngi umen sim jong ka jing shisha uban yai pentengan ya pi bat uban yai alam ya pi syaki jing shisha baro kum taru la keren syapang jong u nadu kalenong kabakat sao ter kiai ki biasno bat umen sim bakuat bat ngasno it ban kan mau ya ka gos ya ka sithi sikinong Ephesus kalenong ka basau ka khot ka balai pau
Babau mensim bakut ulawan ban syongka bat ban syong dap bat ban syong sa pedeng jongi kawai pat na pedeng kiai ki ba maule haga jing em jongi kum ki banget kalong ban shon syap yangi ban sil yangi ban shon syap hangi ya kabor jong ka jing penim kanang ban penla yangi bangin yeng ru kumta hadu kasngi jong ka jing siu spa kata kedai kabakasithi syakinong Ephesus kekeren bat kepenken mau yangi kumta para bangit bait bangi don na kani kajing seng bala bangi penher biang ya kajing mot berkat ban berkat ya kani kajing ja ka bakrau ka bau blei leng bau mensiam buku ukwa yanga bat ya pi bangin lek biang syathi syabasdang bangin mat biang sasisin ya ki ba biang bat ki ba penthamai ha kajing em jongi ngasngo kum baki don lai teli ki ba manga bat ma pi ngila ya ka ban ya penlek jing mot ha kani kapor kabaningkong kabamanga pat mapi ngila ya kaban yoi kum ka kubor leng baju ni kapor kalong bau blei leng ba ka revival ukwa yang bat ya pi bangin pai syekiyai ki basdang kum bakidei banlong ban pai syakabasdang kum bakiyai ki dei banlong ladangin pai syaka kitab Genesis hakalenong kabalai ngiken mau hoot ladangi pulin ado kalenong kabaar ya kajing tau jong ublei bat ya kajing penlong jong u ya kiai baro ngiyoi bah kajing anglut jong ublei kalong ba kita kajing tau jong u baro kidai banlong ki bajanai badai na kata kadau haman kajing penlong jong u ya kajing tau hakas ngi baningkong baar balai kum tateter kawai ni kikentien ke bau keren kalong it is good kalalong ka babaha kalalong ka bajanai bat kum taru ngala banong bahaba kawan sya kajing tau jong u blei ya u briu kajing anglut jong u kalong bau briu un mat ya kata kajing janai hakiyai ki baro nadu bau blei ulah tau ya u mereka basngausi kalong ki para bengai bayi wat lada kajing anglut jong ublei ya ubriu nado kabasdang kalong ya kaban penmat hau ya kijing kerku kabas ngausi kalong nado kabasdang kabor kajong kapop kala traidon bor dai na kata kadau ngi ya puli Genesis kalenong kabalai nado kadkhot kabakhandai ter ndah ba ubriu ulale pop persya ya ublei ulawan ya ka tu kabe ublei ulah keren yau niu briu ulah pensawa da kasur ban khot yau niu briu da ka kerteng jong ubat banong adam shanomedon mem sim long shu kum tu kum ba memelong kat bakum kajing temu ka baningkong na ka benta jong me shanomedon ko adam para banget be nyai ngo yo ublei bau niu deu blei jongi uban duduk kabasdang kajing anglut kalong bau briun mat ya kajing penjanai bat haba kajing penjanai ki jano nama ha kajing ya lenti jo kajing im jong ubriu nama kajing pensyoi jong kabor jong kapop uniu blei uyai wan banya syembat u balesi ngenom bakla banong bamentaru lengba ka revival bat lengba ka jing trei jong umensim bakut uwan biang ban ya syem bat ngi bamanga bat mapi ngin yo ban pai biang syakatelong jong kalong briu man briu jongi ban keli langi long janai ne em haka jing dei jongi bat ublei ni yo kumno re kumno kabor jong kapop kabala trei don bor nadu naka kper eden yo kumno re kumno kan kabor kadang la ya kaban kejap bat ban le don bor ya kajing em jongi hado menta para bangit bayit ngimla ban len
Bakumba kita ki bakteria kita wiar bat kitab ya ka jing im jongi haga bangi hapan ring bat penhiar mensim haga jing im jongi man kesngi kum taru ngiyoi ya ka jing shisha bawat la tau blei ang nut bangin im ka jing im ka ba janai ka jing im ka ba bit ka jing im ka ba biang ka jing im ka ba bet haga jing dei bat u ka jing shisha ka long baka bor jong ka papru kayai im kayai ker tawiar ya ka jing im jongi lakran syai da kasiti baning kong Petros sakalunong basan kadakot bapra bau soitan kumusing ubakerhu uya charum bat chaneng ban aptap bat banyo ongut teli ya kajing em jongi kibriyo para bangai bait wat hapedeng kajing krau jong kajing it ba daga bau blai ula it yang bat ya pi bau yai wan syangi kum bau lawan syau adam maka keper eden kabas ngosi kalong baladangin pai syakajing im jongi iwei paiwei wat hadu menta meneru ngidang ya yoi ya kajing terai borba jong ka bor jong ka pop kapop kadang yai la ban le terai khli ya kajing im jongi kapop kadang la ban le bor ya kajing im jongi bat kani kapop apa kale terai khli kam le terai khli tang ki brio ke bam itu yau blai ki bam tip yau blai hendrai ka basnosi kalong bakayai terai don boru hakita ki bakam yaladi bakilong ki kun jong blai ngilong ki basya kata hagabor jong kapop ngilong ki basya ki bakabor jong kapop kala ya kaban le don bor wat ya kajing im jong iru nganget pin menjur bat nga mdon kawai pat kapor ban ya kani kapor ya kabakajing sniu kayang rasong bat kajur hado kata-kata kiparlok samla kilar wahai syapang ka science and technology syapang ka bor jong ki technologies ngadang penken mau ya kani kawai na kijing ya seng revival bagi jing sniu kelayang rasong hado kata-kata kat hado bawat hakani ka jaka jongi wat hakani ka jela jongi kibriu kim sngo per shu ban pen i ki kam jaklia wat haki mobile la pen i la shon ye ki dur ki mobile la shon ye ki video ki mobile la pelat la pen i pat ba ye ki namar ba ka bor juga pop kalanang jur wala da ka jing i jong ublei kalong ka jing i ka ban la ba ka jing kwa jong u kalong bai wei briu in yo lat na ka pop henry ka bor juga pop kalanang ye don bor ye ka jing im jong i ki briu bau mensim jong ka revival udang yai trei ya kaban penjana ya kalong beriu man beriu kum taru kabor jong ka pop kalanang yai le don bor ya kaban pentolot pensua ya kalong beriu man beriu mla ban mudur bawat ki kenja kentien jing penon kamru ki kita mo kita monologis ki lu kom pendon kam ktien ki basniu kiru kompendon kam ktien wat ki basniu ru ki yang rasong bat ki jur bahang maaf yang angan supen inuk sai pi kendiam mentai ka ktien tu ong shu tu nei lada ong tu sngo kum baka khor than sngo kum baka long pop than te khnang ban pen jam ya kata ka jing sngo tu baki brio ke nom sngo than baka long ka pop ya ka ktien tu la ong ka jing ai ya ka ktien tu la ong ka pasushim ya ka ktien tu la ong ka jing ais ko ba la chien si kita monology la pen jam ya ka ktien ba manga ba napi nginum sngo pop shu ka ktien bamsap la pen mi bujli da ka ktien jing penon kam bakala misuse misappropriation kam lelei katu kadai tangka misuse kadai tangka misappropriation it can be changed laban penbet laban penbah namar kadai tangka misuse kadai tangka misappropriation kam lelei kam dadai tangka pop kaktian kelem kabau David ulama ya kajeng kata kabajur hau blai lah penkala ya kata dak ketian affair oh kadai tangka affair te ka extra affair ka extra marital affair kajing edei ka basyu edei kajing ka basyu long parlok
nalor kajing dei nalor kajing long si tengah kajing long parlok sabar na kajing dei si tengah sabar na kajeli jong kolong yeng long sem pat kumta para bangai bait ke bos ngosi kolong bawat adau mensiem jong revival ukwa ya ke babatam hakajing em jongi ke bor jong ke pop kaya le don bor ya kajing em jongi bat na kata kadau ke ai ke bangi ngiyoi ha bangi khmi ya kajing em jongi kum ki briu kolong ngiyoi bangi em ha kolong briu ke basya sensyar ha ki breakdowns Kidon bun ba ki breakdowns, kidon bun ba ki relationship breakdowns, kidon bun ba ki jing sting, bat ki jing le sting jongi, ye lagi jong ki kamram, bat ye lagi jong ki jing ket khali jongi. Ngia keren sepang ki single parent. Ngia keren sepang ka jing sngo sarong ba ukpa marwai ula ban sensyar ya ka yeng ka kemi marwai ka la ban sensyar ki khun klam ka jing don kam ya ki wei pat ki bau bleu la bu haki le dok ka basdang para bangai beit kai ka ni ka ba manga pat ma phi ngia keren kai ka ni ka ba manga pat ma phi ngi sakhi ha ka jing ya lenti jo ka jing em jongi ha bau blai le dok ka basdang wang not ban i ka jing janai kai ka ni ka ba persang ban le don bor bat ban ktalut ye ki benta baro kada hadu bamangingim sngo persyu banim hakani ka pertai ringkat bat kini kiai ki bayang rasong ha kejengim jongi ngim glad dia kajing sisan rei bau mensim jong ka revival uyaiwan ban penkendu yang bau angnut bat kami lenti bangin mat ye kiai ki bajanai komba kalalong na do ka basdang namar kapop kadai kapop batang kawai kapop kalabiang ya kapan pendu no yang ya kapan akan mau iet yung nong hikaya bau hikaya ngi ke school theology wong kani ke kot ka bali usim dei dot wai tang tok wong wat ladai dei tang idot ibarit ibayong hakani ka kot ka bali ila penjaklia ya ka bat kani ka kot kamlong syu ka bali kom bakalong para bangai bait ublai khot ya nga bat ya phi lang bagani ka por bangi rakhe kani ka revival bangi ni ayo i ya ki bayang khmat jongi ujo uman sim ujo ublai balawan ban ya syam yu adam maka kper ude ujo ubadangwan ban ya syam ya nga bat ya phi Ubang not bat bakwa ba mga bat mapingin pai biang siya ka basdang pai biang siya ka jing pentamay pai biang siya ka jing long nala siya ka jing long janay bat pan kiar na ka jing siya ale bor hakabor jong kapop kabaarpat kabaw mensim bakhud uyay pen kan mau bat uang not ban pen kan mau yang bat yangi kalong ban pen kan mau yangi baka jing long jing em jong ikum ki khun jong blai kam dei tang bangin chu snow bangila along ki kristan nrai bangin snow thu baula khot yangi rengkat baka jing ket khli lara pin pai bat nga sya kitab exodus kelnong kabalai sngap ngan puli ka khot ka basipau ka ongkum ni namar kata ali mentati ngan pha ya me show paru bamen yo ya lamno ya ki brieu jonga ki khun israel nakari egypt pai biang bat nga sya kitab Isaya hakalenong kabahan riu bat hakad khot ka bapra ki ktien ki basai ba bala keren hang tu ki boong kumni Isaya kalenong bahan riu ka khot ka bapra tingal ayo osngaw ya kajing sawaw try ka boongan pa yano bat way ban lej na ka benta jonga tingal ong ngahang ni tupa yang nga para bangai bait ngam tip hiap nem bat nga bangapuson ya kani kajing slok ngasngaw kumba habaw mensim jong revival ani habaka revival kawan nalor kabakwa banwan rai biang yang bat syafi sya kajing long janai ka bangi dei hok banyo bat sya kajing sat khut dan kajing pelat ya ladi nakano kanu ka pop ka bala ban penjaklia yangi ka bar pat ka ba umensim jong revival kwa ba mga bat mapingin le kalong ban sngo thu bangem dei tangki kristan nyam dei tangki kristan pila banong pastor mat pi bakala nga bang perkhat ya kani kajing sisya ngadon ban ongkum ni pi lakhot kristan ningkong
Ya kita kinong buat jong Jisu, ya ka bala record ha ka Bible ha Antioch. Kita ki babuat ya Jisu ya ki jing hikai jong ki jing le jong la khot kelum ya ki Kristen. Henry ngas ngau kum bau blei kwa yang ha bat ya pi bangenong fius ngau hun tang ban ong bangilong ki Kristen. Henry kwa yang ha bat ya pi ban ya kam jeleu kendiat ban yo i baka jing khot jong yang ha bat ya pi ban buat yu kam kut tang hang ta. Henry ka jing khot jong yang ha bat ya pi kalong rengkat bat ka jing temu rengkat bat ka kam rengkat bat ka benta ka bamanga bat ma pi ngi hap bat ngi dei ban le pi puli ki benta ki bau Jisu keren ha bau lek ban ya kendo ya iwei pa iwei ne ki khat arngut ki senran ha bau ya shem bat ki kai ka ba mau le ukren ha ki wang ale kadai ka personal jingkhot ka banga khot ya pi ale bot na dien jonga ngan penlong ya pi ki nong tong brio pi long ki nong tong senra pi long ki nong tong dok ha ngan penlong ya pi ki nong tong brio. Para bangai bayi cara pimpusan bahaya kata kajing khot dak bau la khot kajing khot hang ni kalong om tang ban sulong kinong but om tang ban sudan hakatim ka jong Jisu hendak kajing kwa jong kalong bai wei nak kita ke bio snow ya kajing khot ki hap ban snow tu baka don ke cingket kali nak ba bat dak balak mi lenti bat la chania haki dau kenrat ukmi lenti yang apa dia pi om ban shus ngolong comfortable ban wan jing seng tangah ka sniu blay Henry ban ngau thu baka jing long Kristen ka khot yang hi bangingin ngau thu bangi long kumta 24/7 man ka klep map man ka por man ka kentang man ka sngi ukhot yang apa ya pi bangingin yo i bangingi long ki jong u mdei tang ki nong buat jong u Henry ban yo i bau la khot yang i kum bau la khot yo Moses ali Moses habang ya shem bat me hakatu ka bniap ka ba meding hakaba ma me mesngu pla balai baka ding kami balai baka bniap kam lip do kam ingdu kajing sisya kalong bangadon ka business na ka benta jong me ngam kwa ba ma me men sulong tang hakakan hun jonga henringa kwa ba me men yoi ba si benta na ka jing khot ka dei ba ma me men long unong buat jonga bat unong le ya ka benta ka ba manganga ngakwa ya me ngau baban yoi banga expect banga shania baka jing im joki kun Israel nari jep syari jing tular kadai ka kamram jong me bat kum tala keren ru undai da ke kitab Wisaya ngalayos ngau bau keren sya yang ngawang ngan phaya no wei tiu ban lej na ka benta jong habang ala perkat ngani pa yang atrai hot i pastor lapan kan mau yang i syapang jong kani kajing rakhe jong i kajing dap sispa arpusan snem ko blai sibo ni kajing duai bat nang yai duai lem nak benta jong i ang not ndai tang ban rakhe rivai rakhe jubilee ngilai keren bah kum ka komiti balang baka jing duai jong i kalong bau men sem ba khot on pen thamai bo de ka balang ha kajing rakhe sispa arpusan snem bangin ni iya ka buram jong ka balang ndringin ni iya ka buram jong Kris haka jing syakri jong ikum ka balang nang ni syakama toilam na ka benta jong i haka ni ka tayo ka bal adap ka de ka jing penkut jong i ka jing rakhi jong ka mission ngilai lalaki jong si benai ngilai ya ka mission bakikin mission committee bakin penlong ya ka program bat haka je seng ba penkut kamot haka ni ka sing ublai baladap pastor bacita sing ulai thu khana bang kwa ban ya thu ya pi bau ong kum ni wong sngo bha ban duai nam ta ka balang ka ba ma pi pila Krisyan yangi hang thia Punjab duai na ka benta jongi ngilaroi we are growing from a handful mentang ila apoi hajar bat kita baro kidai namar ki jingle jong pi tang bang halendet jong ka jing roi kadon ka wei ka kam bat kata ka kam uang kadai because we are all first generation Christians ba
maro nangingi day ki Kristan ki baningkong ki first generation ki baya syam ki baya kenduk yo Jisu hakasien baningkong hakajing em jongi bat habangi lamat yo Jisu hakajing em jongi kai ka baja ki khon jo ka balang kam day bamanga yalap ong pastor baciter kam day namar bakini ki banganga lajit bakin long kinong Kristan jonga ki traya ka kam em iway pa iway nakini ki parabanget as soon as they believe in Jesus ki yang ki mi ki let ki way pat ki thu ya ka jing it ba jong Jisu ha ka jing em jong ki way but they kani ka pa penlong yangi bangi kum ka balangin roy ngap parabanget bi ngakat bau pastor dang yalap ngasngo kum baka penrem ya nga ngilalong sisya kita ki sleeping giant day ngilalong ki sleeping giant ngilayo thia ha kajing thia bat kasing khli jong kajing long Kristan kat hadu bangim yo isu ye ki ba mangi dei hok ban yo i ngila su sakri blai tang ban pendap ye nyam ki rukom ngila su jiet ban sakri yo blai mentah ka sandi ngin let jieseng ha ketiga wei pat ka sandi ngin pendap no ye kini bat dikitai ngi jiet ban sakri yo blai namar bangila don haki comfort zone jong kajing sakri jongi bat kajing dei jongi bat ublai kala senjor kala sting hado kata-kata para banget bait habau pastor bacitar udang keren kajing keli kabawan hanga kalong menu ka de kasien ka bakado ka bangala keren ya kajing it ba jong Jisu syaki wai pat menu ngas ngorem ngasyong hangta hakasuki kumbay pastor isyong ngas ngap ya kani ka kubor kapakini ki khon jong ublay panja ki belong ki first generation Christian ki baba ki wan sa kayeng mani ki mat ya kajing pensat bor ki mi sa plau jo kayeng mani kading jong mensiem ka klang haki ki let sane bat satai ki saki ki pla ki tho yo Jisu ngasyong hang ni ko masyong ni pastor ngong ngapat menu ngale akum ta meno ka de kasien bakado para bangai bit de si lakot ya phiru ba phin keli la de na do ba phila long Kristan meno phila ju keren meno phila ju sakhi meno phila ju thu ye spang Jisu akan mau teng-teng watang haki jaka bangai le di sama pastor ri jaka bangai le di sa teng-teng ngile ran dalai syong kumtu namar baki dan sibuan ki weipat ya doai la kajong mo doai la kajong maroi ngile ran oh yo om kita kumno yangi oh yo om kita yangi kumno oh yo om kita yangi kumno oh kita kin om kumno yangi ngile ran meno filasa kiyo kan rat kum ka khna school kum khna school meno fila syakri u kenrat fila saki u kum ki officer ki mate syuki office ki ba ublai ulabo ya pi haki kam business pa pitrai haki jing syakri babuan setap ba ublai ula ya pi meno ka de kasihan bakado bangi ngilah keren ni ish pangu Jisu ka revival kawan baniat hu yang apa ya fi baka jing ang nuot jong ublai kam dai tang ba manga bat ma pi ngin chus ngusuk mensiem bangin don lagi sau kan ro jong ka yem jong blai kidak kishin ki ima bat ki shir khai tep lano ka jing syakri balaj luat ngin dang yo ki ai kila ishir khai kila ima kilawan kila tur le si kilawan ya ka ban urung banwan ra ya ka jing tenju ya ka jing nget jong laranga bat ma phi ngi dang syong klik ti bạn người đang song suk ở Sion cái cái banja ya cái chừng em jong cái kitab kikam apostle iway cái khot pa phra cái tien jong blay cái pen kan mau yang i ya kata ka belaja ya ki khon jong blay ki senran ki baneng kong ha ka balang ka baning kong bat phien long ki nong pala yang ha Jerusalem ha Judea ha Samaria bat chedok bakut jong ka perthai teng-teng wat tang hai yang ngem sakhishu tang hai yang ngem sakhishu tang hai yang ngem don shu ki worship tang hai yang ngem don shu ka benta bangile para bangai bit boleh khot yang apa dia phi bakani ke por ka biang bangingin dia radi
ngilong mo kinong pla Jerusalem hayeng la jong ha Judea haki bahayeng jongi ha Samaria haki parlok ki bamia dei do dei snam shu nang ta sha ka perthai ngilong mo kinong pla ngila pla mo ya kenran ne ngi shu ngau hun bang along Kristan kan syukut ne ka jing em bat ka jing ya genti jongi rayu man siem ba khuot uwan ya ka ban pen kendo yangi bau kami lanti pamanga ban mapi ngen long ki balai nam ta jongu ka jing shisha ka balai bat ka bakhat do ka ktien jong blai ka kren syai ka dar bha yangi ladangin phai sha ka kitab Ecclesiastes hakalenong ka bakhandai ka khot ba sipho ka ong kumni ngap ngan puli kai baro ba ka khti jo me ka syam ban le ya kata da ka borba namar omdan ka kam lem ni buj lem ni ka jing tip lem ni ka jing start ha ka jing tip sha ka ba melet para bangai be ka jing sha ka balai bat ka ba khatdo ka ba ngasngau kum ba ublei leng ba umen siem ba khut ha ka revival ka ba kum ka ni open kan mau yangi kalom banginum nyo sting nginum le sting yala ka jong im jongi menen kat bang syong ngedang wan jing wan bat imesis namar men sisngi wei parlok mang ya iet bah ibanga julet jinglet bun sien bat i habayo haki kep ki kep ila khlat no kendit bat ngedang ya bat imesis bandala poi hai tai jaka yong hang ni kan dei hang ni baka kali kidang ya yang stan dei hang ni bailah sngopang kensan ila ya keran bat ki parlok hang tai kajing sitom ka bajur kalalap bat ila letno le si tangha kirta ki batanga ki fortis para bengai be ngisngo kum baka jing im jongi ka jorong bah le indah bang idang samlas ngo kum baka bun bah ka jorong bah ka por ngidang la ban perkhat ngidang la ban le ai sibun mentangin perkhat swaya la di mentangin perkhat swaya ka jing im ngin sa perkhat ki besno bat ka jing im ka basisya kamadin Rai ka ktien jong blai hang ni ka kitab Ecclesiastes ka ong ki baka kti jo me ka syam ban le ya ka da ka borba ro namar mdan kam mdan buj mdan jingtip mdan jing start sha ka jingtap sha ka ba menlet ka jingtap ka long so definite ka jingtap kalong tikena bha kabamanga ban mapi ngihap ya kaban let ngem das not han menya keran ne ka jing tap ndai ya ka jing yap pirung haying yap briuru ki briu kum ya keran sipang ka jing yap ki ya keran ne ka politics kitu ba sports ki ya keran sports kitu ba ya kan ne ka tang ya keran ngem ya keran sipang ka jing yap Lari ka jing sisya ka long baka ni ka day ka serious issue. Kani ka day ka jing sisya ka bala banja ka jing im jongi. Namar ong ka sisi ki Hebrew kal nong bakhandai ka khot ba arpunyo. Labu ya ubriu banyap sisin. Bat hadin jong kata ka jing yap ka ka banja ka long ba ubriu unhap ya ka banyeng hakmat ka khet bisal. Para bangai bi ada suyap lain-lain dai. Toh ya baru ayap hi kajing yap kanwan kan kut tangkum ta ndai ka kitab Ecclesiastes ka ong dah bakawan kali kajing kut kadon ru kajing sisya ka bangingem dai ban klet ar korin san sipo ni hapan yeng hakaman kaket bisyar ong ke kitab Ecclesiastes sa sisian kal nong bakat ar kat ka ba khat sa baro kikam every works baro kijingle every deeds ong syusyu ke kitab Ecclesiastes what kijingle bale habari every secret kijingle bangile kabangi skau kabangi tip tang mangi marway kabamdan mano batip kayeng jonga kam tip ilok jonga im tip kikon jonga kim tip kikimiki kpa kim tip kabalang kam tip mano dan batip ya kita baro kijingle kibamangingile labhani lasniu sapen pau yaki hagasngi joget cikbisa dan belai hapdeng ki belai ba komuni belai jongi ubahaswa baki ki kinja
ulah akran lupa yang apa ya fi hai ngoi yo play ngah bang syong ban ya selok ban pen kre kum bang ngej kalong kum ta yang iki para nong syarai ru nasi smo bakatakan kajing krau jong kajing iba jong play kajur adu kata-kata don kipor kiba teng hap kre ki serman kiba juat kiba kiba khor tra ngong la dengan kren kum kata long i uang la da memem le ya kasnam jong kin dawa nak kali jong me nang tahu om haba meme keren kadai ban pen sngo thu yaki namar karai ka bakut ka syong lagi para bangai beit kata ka pen sngo thu yangi bakaniru kadai ka puar ka babiang ka bangi syong hang ni haka yeng jong blai haka henriu tarik u agos haka jinga sang revival baka balang ka penlong ba anda habangin yang khmat ka khat bishar jong blai nginom la asyu ban ong trai mem pat sim karante ngi unong phikan mau em haka jinga sang baka balang ka la penlong kerja seng revival ke baka balang galak penlong pikan mau em bangala keren ya pi ngala kadau ya pi spang ka pop ko hok bat kejing bisa ngala pen snow ya pi kumno pindang ai dau kumno pindang ya sat kumno pindang persyang ban ai nia para bangit bi nyai ngo yo blai bau blue i jangi Balaradon kanono ka bakrao ka bangidon ban sngoit ya ka revival kalong bau blay ang nut bakani kadai banja menta kadai banja menta namar bau blay khuslai ka ay waladap ja ka past ulong so concern ya kani ka present so concern ya ka present namar kalaway kadai ka pamti kana kalaway kadai ka pamti kana kiai ke pamanga bat mapingi la ban me kidai hakani ka menta kidai hakani ka por kidai hakani ka khlimat ding na kata kadaw ka ktien jo blai ka song hakani ka sngi la da pi yo snow ya ka kubor wat pen ya ka donut jong pi namar bagi jing shisha kila ban long aktif ka jing im jongi hakani ka menta nong ruai usong dei jing bu teng wat ai ya pi kan syukur Bapi bin sapai indal apa i kapor wan rangli wan juki wan kloino menta hakani ka menta kat bagi waum ka jingem kidang tot sungur ba ublai wan syanga ba jafi lang magani ka revival ban penjanai biang yangi ban pen kan mau yang ba jafi bangin yet biang la ka jong ka jingem ban yo i bangem long kitrai jong ka jingem la jong ka jingkut kam syong lagi kti jong ka syong ka kti jong ban yo i ba manga bot ma phi ngi la ban le tang ka wei ba kata kalong bala dangi sngo kum badang don sibun ki ai ki bangim pat la ban le ye kan ni ka puar bangi ngin yo i bangi la ban le tang ka wei ba kata kalong ban pai syok play kum bangi arwai wan man sim ba khot ngadon kam wan man sim ba khot ngadwai wana ka bor bat ka buram wana ka jing long khoi jong mei David mo ha ka to ka jing ruai ka bangila penlong ya ka kum ka jing ruai ka sam san puei si po do khat ar ka bangila ya ruai ba ka khasi bat pareng ruai udwai bat wong pen khoi ya do nut jong atra pen thma ya ka man sim ka ba bet apo jong wat shim no wat be no ya na khmat jong me wat shim no yo man sim ba khoi na po jong walam pat hang ni hanga ya ka jing kemen jong ka jing penem pentamai ya ka man sim ka ba bet apo jong ka ba mut daladi wala dangi snow bangi don sibun ki bangi hapan le daladi nginum la tang batang gawe ka ba mangi ngila ban isyai ngin la ban le ya kita da ka bor ka jong kenran padu pol ru kren sai kedar bu ong dei ngala ban le ya ki dauta uba pen syat bor yang ublay unis nei ban kar khu bat pen thama yang ngin mi na kani ka jia sang rangkat ba ka jing siam man siam bat long ka mon jong play ngin mi nang ne na ka phalau jong ka yeng jong play ki prieu ke ba penjanai sisa ki prieu ke ba pen thamai sisa ngin um lech phai kum tu ka mangi wan man ne an dang lech phai rangkat bat ki jing kar khu bat ki jing pen thamai nam ta ka buram jong nong pen